Uwei u briew ha ka rta 26-27 snem u la shah kem noh ha ki pulit hadien ka jingujor pyrshah ïa u ba la bat bor ïa la ka jong ka hep kynsie trai kaba dang 11 snem ka rta mynha ka 18 tarik Nailur 2022 ha kawei na ki shnong ha East Khasi Hills District. La ong ba utei u briew u la shim kabu ïa katei ka heprit ha ka por ba ka don marwei ha ïing ha katei ka nohphai sngi. Hadien kane ka heprit ka la ïathuh ha la ka kmie ïa katei ka jingjia bad ong ruh ba utei u hynmen kynsie u la byrngem ïa ka ban ym ïathuh briew. Kane ka heprit ka dang don mynta hapdeng ka jingshah sumar ha Ganesh Das Hospital bad ka la kham ïoh bor. Na ka liang u kpa kane ka heprit u la ong ba wat la u la leh ïa kane ka kam khlem raiñ, u dei u pyrsa kurim trai hynrei u kwah ba ka aiñ hi kan leh ïa ka kam katkum ka ejahar ba la ujor. Ka te ïaleh hata ha ïing jong ka kong kynsie. Namar ba khlad ta u para shongkha la nga ba tep mynsiem sjan ta kynsie ba lei pynkhuid ïa ki til ki tal te ïaleh ha ïing jong te i kong. Te ta khlung i don marwei ha ïing kan te u don ha ïing. Te don tangka ha marwei te ka ong ka leh kai mabai. Te wan rung uta u pyrsa kurim jong nga hi. Te u rah la ta pok ba leh kai mabai u rah shata shaneng. Te hadien kata u bat ïa ka, te hadien kata le u bat ïa ka u ong wat ïathuh ïa ni. Hadien kata pat phi ïoh jingtip kumno? Hadien kata te khmih jingtip la kut tang ta. Hadien ïathuh ïa kmie? Hadien da la wan kmie ha ïing te kmie ong balei ba leh khlang khlang ne khmat ne ka ïalam ïa kmie shaneng ka shim jingkyllei kmie ka ïathuh ong balei te u kong. Ka jan ne ba? Mynsiem U Blei 18 tarik. Ha ka por mynta ki kha shiteng ne shi baje. Mynta hi shu mynta te. Phi lah ban shu thuh ka long no khlung mynta. Phi dei phi lah ban buh sha shapoh jaka sumar. Te mynta te, ïa mynta te la kham khlaiñ jan long ding wan buh nyngkong te ka thiah snam buk shi buk te. Te la isi ïa khlung te hadien kata doktor ong hap don kam suk namar ïa mynta pat te la kham kwah jan ta. Kumba long mynta ïa une u briew la kem ma phi ong? Ha, la kem. Nga ruh nga kyrpad shuh ïa ta ka ba dei hok ban peit ïa ta ka, kum ka aiñ ba dei hok ban peit ïa une khlung ba dang tang 11 snem. Te dei ban leh ïa kano kaba donkam kat ka rule jong ka aiñ pynshitom ïa une u briew. Ba la u dei ma kane pyrsa kurim.